Ki doktor ba tbit ka Apollo Hospital kin sa sumar ki nongpang ha Apollo DDT Medical Centre kaba don hajan Gura Lane, Lower Nongrim Hills, Shillong. U Doktor Arnab Kalita, ENT Specialist na Apollo Excel Care, un sa wan ha ka 18 tarik Nailur 2025, ha ka por 11 baje mynstep haduh ka por 1 baje nohsngi ban sumar ïa kiba kdiah u khmut, ki bym beit u khmut, ki bym trei kam ne don jingthut ha ki paid shkor, kiba set sur ne kiba duh sur, kiba set khmut, kiba set ryndang, kiba don jingpang sinus, kiba ïabit ki shkor, kiba don jingpang bampong ha u paid ryndang. U Doktor Chetan Kabra un sa wan ha ka 18 tarik Nailur 2025 ha ka por 1 baje mynsngi haduh ka por 3 baje nohsngi ban sumar ïa kiba pang ka met, ban puid ïa u budlum, kiba pang khohsiew ne pang mat, kiba pang ki joint bad kino kino ki jingbynsaw ha ka por ba ïalehkai sport, ban thep shyieng thep nar ha ki joint bad kiba kdiah ki shyieng. U Doktor Himanesh Goswami, Medicine Nephrology na Apollo Hospital Guwahati un sa wan ha ka 18 tarik Nailur 2025 ha ka por 11 baje mynstep haduh ka por 2 baje nohsngi ban sumar ki bym trei kam shuh u khyllai, kiba don jingthut ha u khyllai, ki bym lah ban set um pynjhieh, kiba don jingpang khyllai lah slem, kiba kiew ka urea bad creatinine level, bad ban peit ïa ka jingtrei kam u khyllai hadien ba la dep leh transplant. Lada phi kwah ban book ïa ka appointment, phi lah ban phone lane WhatsApp ha une u number 9485397273, bad phi lah ruh ban shu book online appointment ha website www.apollodtshillong.com. Na ka bynta ka home collection ruh phi lah ban phone ha une u number 9485397273.